ka long ka ba itanat bat ka biyo man sim man yo I bagi khon samla ki badon ka man man le bha na ka banta ka imlang ka sa lang da ki jing sakri baret tam na ka banta ki wei pat ki khna ki bam dan nong pet nong sumar bat ki bala du no ya ki me ki pa kini ki khon samla hapo ka jing lam jong ka reach Shillong Ministries kila wan shakmat ban pen mi pisa na ka banta ban sna bha ya ka jakasa kini ki khna khon swet bat ki bam dan nong pet nong sumar ka badan na nong man song ka bala tip kum ka lawai ba pharnai shelter home Haka khat artare unai wing arjar pu ar kila perlong ka jumble seal kam food fest hamadan yoring hap da ka jingas nok ti lang ki bubun ki noy rap la kalong ha ki kun hon ni ki riu shimet ru kumju He placed my feet on solid ground. I thank the Master, I thank the Savior. Habakran bat kawai nagi samla gi badan benta ka di jing penyat ya ka di jumble seal kam food fest ka samla Caroline Sun kalay thu bakan long ka babha e ladam man uwei pa uwei unong song snong kin ay ka kti ka mon ka kti ka diang ban tre na ka benta ka jing bha kini ki khna ki badan kap shisha ban yalam hakalanti ka badai Okay, kani ka jumble seal kam food fest ni penong ni benta ban pemi pisa bangin shraya ka lawai ba pranai children's home for boys kebadan ha nongra ngilak sedang sna tangba tempat dep kan dan kamar pemi pisa tang ta ya penong ni kani ka kadi kawai na ka project jong ka reach long ministries kadi ka bapenya hi jong ka bapenya hi de reach long ministries kadi ki khna ki basa kadi ki kun sbat kadi ki bam dan ba manu ki bahaye sam em tu kini ke food fest bagi jaman sila dan minta bun kila bun bagi donors ki sponsors nama ki items ki prepare ni dan ki stalls ki prepare bat kanta ki brio ki badan gamen se maniarap kila wan shakmat bat ki kila sponsor kan kila ki sponsor hi maki bat ke bayo apat ki ai shakari ki khubar kalong pertama ki ni em ni ka perthai dei bon hate ki khamtam ki khna ki bamdan ken manu ban ri ban pete ki bat ni dan kam bah ban mi shakhmat ken long ban ya rap at least tang iwe brio in I think ibarat tamru kala long shisha ga jing kerpui ki khna juni ki nga kerpat ma ba nani shakhmat ndai tang ya ka reach long ministries ndai tang ko home jangi ndai fi hi bon ki home sabat bon ki khna ki badan street ani bamdan bopet ki pasha abandon subha mo yawan shakhmat bat ya rap noi ki ban ai ki kalau baik